Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka lenyam kenya khang kadi ka wei ni kijing kenya aingu aidam bashisian shisnam da karat kashnong ya ki sodwar soluti ban ka tawyar takan ki balong ki leishnong leirat ki balawan kat kum ka hukum lei na do ki kulong kuma ban long ki nong da nong ke re kashnong karat na kijing roy jong ki jing sniu ka perthei ka maryang ki bawan hakidur bat ki rukom ba pher Shwaban poi hagan ngi kenya khang ki we gi jingle nyam bahab ban pendap do udalai ulang do upator ki sangat ki wasan bat ki kenye na ki phrakur phrakmai ki long ka di so pen haying lang do bat ka kabai muknor hakmat ka yo ka siem hakmat ki nong shong yo shong hat bat ki nong wan yo wan hat ya ka ni gele nyam lo pendap ka ar photer jilio bat ka jingmut jongka ka long ban aingu aidam na ka bentang ki jingkir khu ki ba ka shnong ka raj ka la yo na ka jingyada jong ki leishnong leirat ki balong umukai, muralong, musnyang, mutong, berkatawyar takan newa mentdu. Udolai ke ilaka jawai uba puraman kenjing, haba ajing kran hagani gajingnya day bat gani ke letnyang. Ula penpau ke jing sngongu bakrau, ya barok ki kuon ke shnong karat, ki nong shong yo shong hat hapo karat jawai, ki balano asnyang da ke mensiam jong ke jing sngoburom, badai iet para nong shong shnong, nak benta ke jing temu babaha jong ke jing pendap nyam, bat kerpang ki lei shnong leirat, ki balada laker miet bat sngi, bat ka shnong ka thau ka la yo ya ka shong suk shong san ka imyat imha bat ka roy kapar ne ka sni tok ka si pendep ya ka nya khang ya tu yong e bet e bahar ya mo khai mo long mo kun nyang ya ka si matdu ka kam ki dak ki chin du ya to wa ka ding e ngo e dem nang em kam hi wo ya body kam tam ne liang yong ka matdu ya i kam nong pendep niam sembai wa dang kam hi biang wi ka di tiket mat bla ki sim dang wa Jobon hi dak kicin, yo to nei mentah hi manmet mantha, semi biang ki. Ai bengai skem biting pendek dia megasi nei mentah kecing krek dia sekisi yang disosi le ya be kram. Oman gading terku ya kicin nong githau karai muluk e oman se tia be kan kam jole onang ku bi herian ki kan dikamai keji. Ya kecing pendek dia ku negasi to gading khang dingka ya jut kesam ya kiknyang kiwa ba me jung tung tep ani yang flap air priau bam yok bau sembe và pendep yam to dai benta wo biang ni rep biang iki kan kamai keji yang di khang riat ke pai kilang e wa em ke jing tamen wa kamai yo yo ke char wala dang em jing dawa buat to ye jing to na tu dai em jing chenia wo man ke jing ku hi ya wara ala